Ka Kongres kala Island bakam don jing banyak hau sorkar lang bat ke NPP, lada ka kloy ban no ya ke BJP. Habakaran menta ka arp hawai tarik jalio aja arp haulai, u Presiden ke MPCC uba Vincent H. Pala, uba Deiru u MP, ulaong baka Kongres kam isi yano Henry Kamla banyak trelang bat ke BJP, namar kanong rim kaya per bak lebak. Kani ka jingkran uba Pala ka de hadian baka Kongres, kalaya trelang bat ke NPP Khasi Hills Autonomous District Council kat ba ka syong hakalyang persya haying dorbar tawaan ka jela. Ngan itu hok IP ni klem join hano no ba trelang bat ke BJP. Nila trelang bat ke UDP sanch ko snam hangi por baladep. Nimdam jinge bat ke UDP. Menre mana kene bigi hap tang khot ke klem khot ini tang phon kan ni ki no ki shoot parama ki haba khaddo ki. Nimdam jinge ban trelang UDP nimdam trelang bat ke perti re jinge jongi bat ka BJP. Ta hangno bat hane council ro baladan BJP ban trelang ni trelang. Mark ideology ka yeper kata kai yang very clear ba ka ji trelang jongi ka dei bat kino ni accept ndre bat ka dei ka mandate bo ai pai ba. Jisa ka discussal ka mandate ka last election ka ai ka Congress chipomut ni jap ka to ka por ndre lok kong amprin upet I kong Grace ipet nang tau bajok upet na ki bon ki pet jisa ka to ka por ka mandate ki bru ki ai pot council ki ai ka Congress tena try ba ka de ka kamram juni ban protect ro ya ka discouncil kata ka daw ni perkhat bang ni jon ni la perkhat bad ni lai song lai thir ni lai yo ka prol na hai ka man haswa bangin le kene kambe ba ni chule jon ba ni yo pisap ko makitu ki ba jon men chwa le ne kambe ko kata kane ni de perkhat ba daga yo. So